Hello, good morning paralok. Te mynta ka sngi ka dei ka sngi nyngkong te nga la khie dang step ha te peit kane ka mariang mynta ka sngi ka slap. Te nga ngeit phi ïohi nga dang shu dep ban shit bniat ban bta khmat te. Ni mynta ka sngi tharai kam ka sngi mo kan ym mih re te kan sa slap baroh shi sngi tharai. Ngam pat tip mo peit ka rukom long jong ka suiñ bneng te ngan pyni ïa phi ïa ka rukom long jong ka suiñ bneng mynta ka sngi. Peit phi lah ban ïohi mo ka long slap ka long dum bha mynta ka sngi. Te nga tharai mynta ka sngi baroh shi sngi kan slap beit kumne. Te hello paralok te mynta la dap kumba ar la lah ei ei te hynrei ïohi bha mo mynta ka sngi ka slap. Ka slap beit te ngan phi ngan pyni ïa phi mo. Te kane ka dei ka jingslap kaba mynta ka sngi bad ka bneng ka long dum beit naduh mynne mynstep bad haduh mynta. Haduh mynta shiteng sngi ruh ka slap lynter. Te ngan pyni biang ïa phi shatei sha khmat mo. Te nga mut ban leit kai shatei sha surok mynta ka sngi, mynta janmiet namar ba ka la sdang ban kham rang khyndiat. Te ngan sa pyni ïa phi mo. Ngan sa leit kai shatei sha surok. Te peit mo, kane ka dei ka jingthap jong u slap mynta ka sngi. Baroh shi sngi hi. Ïa to. To. Te kumba nga la pyni ïa phi mo. Ba mynta ka sngi u slap u thap. Sa kam er ruh. Ïa ka jingbeh u er ngam tip lah ine em ap mo ngan pyni ne. Peit ne. Peit to. Peit to smat kor jong ngi mo. Hangne ïa jingbeh u er. Nalor kata sa ba slap. Te nga ong ban leit kai shatei sha surok te tip kam long re ban leit namar ba slap mo. Te, okay, paralok, nga ngeit ba phi ïohi mo. Kane ka jingslap. Hooid, sngewtynnat. Namar ba ka shit bha mynnin, mynnin Sngi U Blei mo, ka shit bha. Haduh bym lah shuh ban ïa shong ruh. Te hynrei mynta ka sngi pat la slap, la thanda, la sngewtynnat bha. Te, okay. Te haduh mynta 3 baje ruh dang slap beit, nga ong mynne ban leit kai, hynrei kam ïoh leit kai, peit ki la ïa wai skul. Teng teng, la ïa wai skul. Kumba nga kam ïoh leit, ha. Te nga la kwah eh ban leit kai, hynrei ka slap. Te leh kumno. Haduh mynta ruh ym pat rang re. Nga kwah leit kai hi. Namar mynta la ar sngi lai sngi khlem leit kai shatei sha surok. Te kwah leit kai ïashem paralok, ïakynduh paralok mo. Okay, ngan ap haduh ba un da rang malu mala. Te mynta u slap u la rang malu mala, te ngan leit kai noh sha surok, shapoh main surok mo. Te namar ba naduh mynne nga la ap mo. Te mynta ka por ka la, no, mynta la 3 shiteng. Te shu leit kai noh sha surok, la kwah leit shang kai mo. Ïakynduh paralok. Te, okay. Hooid, slap ym pat da rang re haduh katta. Dang don hi, te hynrei malu mala la sangeh mo. Te ngan leit kai noh sha surok katba dang don ha shnong mo. Te, okay, ngan